The Hills State People's Democratic Party held an election campaign yesterday at Lad Lawmali in support of Jubanlang Kharbihkhiew, the party's candidate for the Mawkhar Pynthor Umkhrah constituency. Addressing the gathering, Kharbihkhiew pledged to prioritize addressing various challenges, particularly those affecting the youth, if entrusted with the people's mandate. Other speakers have urged voters to elect a representative committed to fulfilling their duties effectively. Ïa kita ki dukan, ïa kita ki stall baroh la pynlong ha ka franchise, lane ka franchise kaba ngi ong. Wat lam shong kti kti ha ïing, hynrei to mih ba pynlong ka daw jong ka jingkylla hapoh ka constituency Mawkhar Pynthor Umkhrah constituency. To mih shakhmat ha ka 20 tarik ban thep ïa ka vote ka jong phi na ka bynta ba pynwanrah ïa ka jingkylla hapoh ka District Council, ban wanrah ïa kita ki seng samla ki ban kyrhuh na ka bynta ka daw ba ki khun.